Luar Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka dorbar sinong jong panyo la neng ka sinong ka bahab ha ka lenyong lengdokship kala ajing bet nado ka arpusan tarik unaitung arajar arpusan ban snaya ka pandal bat ban sakmit ha ka artarik unailar arajar arpusan ha madan yauti ka badai ka madan sinong jong panyo la neng kat kum gani ga no objection certificate bala soido rangba sinong bat u secretary sinong kila ong ba gani jing ajing bet kan dai bet tang mentau snem arajar arpusan kat kum gani ka NOC bala ai ka pen I baga dorbar sinong kaledap ai nado ka arpusan tarik unaitung arajar arpusan kum ban supen kan mau hang ni ba menhin ka sngi hadien bala yo I ka jingyeng ka pandal ha gani ka madan ka seng samla hima lenyong kala mi ban persya ada ka bakam bagi briau ki bawan penyeng ya gani ka pandal kimpat yo jingbet setia naga sinong ni naga hima lenyong kinong yalam seng samla ki lakam bahaga jingi keren jong ki bat ulung do la juba ba dan jingtip AA ya gani ka kam kumta kila rawa ba daiman pensange no ya gani ka jing sna panda haga jing ya kendo bat kinong yalam ka seng samla hima lengyong ngila yo ru ya ka siti ka baga yatra kala tho show lengdo ka lengyong lengdo shim haga arpun ru tarik unaitung arajar arpusan ban panjing bet ban sina pandal ha panyola khanang bakinong ya yatra kinyo ban sakmit haga artarik unailar arajar arpusan kayatra lengbau coordinator Mano Sharma kala panjing bet haga arpun ru tarik unaitung arajar arpusan kat baga NOC baga dorbar sinong ka iPad kadai haga arpusan tarik unaitung arajar arpusan kata shisngi shwa ban panjing bet pat kani kala penlengo ya kinong syong sinong ka kenhon yatra kadai ka kenhon ki riungej Hindu ka bajulek yaj pilgrim daka kejat man lau snem syaga krem mau jembun ka badon ham mau senram jong sekretari jong langi seng samlang yang pelon ngawan hang ne dan ka jong sukhian na banta ka hima hi brak away na banta ki khun ki hajar jong lingyong hi brak away dan ka jong sukhian dan ka jong su dukha musim halor ka jingwan ban sna share dara jong kine ki khar yatra na po shlong kumbang ila imene tengi sngo ban nadu kasi sajai bang yo ti jingtip ban nadu bala wan ban share dara hang ne ni kumunong yalam jong sang samlang ngilawan ban mi sene kerki ban pej la kalong sishan em komta bang yo ndang ngilawan la po hang ne bang ngila cek igini kinong tray baro ha ni cek level sam ki biang ban tangi ong nang no phio jingbet ban tei ya kane ka dara ban sna ne dara dai ki khlem yetu kum ong premene ki ong bag ngimdan NOC te nomor kata ngi kum kinong yalam kum kisang samla ngimsha bakin wan hang ne apo ka hima jongi ba khlem ke NOC wat dai ngi briu ba wan nang no jaka ban wan ban le biset le serbe no kam ban wan hang ne sinong khlem da ka NOC kalong ka ba iktre di kalong ba persya ngi persya dai ka data maki wan maki ngi ai persya ba ka hadu menta khlem ke NOC na ulung do khlem NOC khlem kikat kislak ba biang nginom sya ba lada kidan ke NOC ngin sa bishar ke NOC dai ngi na kai sang samlang ngi yang persya du menta ba nginom persya ya kini ki yatra ba kinte yang ne ka dara yang ne ka syarara ne ba kinwan baru ban sa re jaka ba hadu menta ngi da buru ya par ba lada kimla ban pen biang ha ini ki kindat ngi tang si kidan kaman law no wat yang ne ka dara balabu mar ngi kum kisang samla in yang match khamat ngintur batch khamat la dalong kunom noru ngine le ba nginom sha le em yakane ki yatra bakin wan ban share darah ne khlem ge jingbet na uling do bat na kino yalam bar jing teblem jongi kisang samla mar ngir kisang samla ngi der ki membar kum pas ka kut ngindai ki membar jong isi jong hima mar kata ngi don kan jing tep ngi dei khun ki hajar jong kalang yong jong hima yong mar kata ngi der gen jio mar kata ngi yang persya menta banginom sha le em lada kimpat penbiang na dong sedang te kala don ka request na ki tu yatra ngin empat ai yakara na marba ngimpat la ban pas la da ulung do jong hima umpat don ka ji kan sol lang bat ni kisang samla nginom la ban ai ne kara bakari kara kalong ba yadu menta kat ba menta dang penting ba kalong ba ngin request bakin law no wat yan ka dararu la da kim la ban penbiang te tangang lang le jong sekretari te takata please hakabia dai berkata katu gajing ong jong kitu kinong yalam jong ki ismembar jong ka yatra jong kami khya ki ong bangi la pha ka jing tho saulung do ngila pha show hetmen ru la pha show rong basnong ru gila pha ndre ka reply na ki kimpat yo du mata te ki jing thu jong ki galong ba rong basnong usu ai buar betang da kaktin ya kitu kinong yalam jong yatra bi kidang yat no ya kakam ndre ya ka jing tho hi mat kimpat ai hadu mentaru nomor ngalak kli sha yo tu ki nong yalam jong yatra ki bawan matan
Berpelayo ya kan si uang tu. Tinggal bunyi phone lungdo ru yang pelai no si uang yang ngampat. Bat hadu lungdo bangi pawan ni ha jakaru umtre banwan mar uang bangangam don kti ai utir kti bet bang ngampat don kti ai begitu nganom wan hamadan nomor beli kamdai ke kam junga. Nomor kiswan le don bor pinang sang samla yat bet sekmat ya kam kata-kata ngiru ngiyat bet kam. Ya kan yang ada keren saya hakabiadai bat utu dukhar boyawan itu kedua minta penyalam jong kayatra ba nakaliang jungi keseng samla ngim don bor ban isu ya ka NOC ban ai syak giniki nong yalam jong yatra bikin sa ni nakaliang jong sang samla hingi keren saya bet ngim don bor ka ban isu ya ka NOC henry gadai ha haka ti jong ungdo bana henry ungdo ru tamur bai umna ta ngomala keren saya mine te kalong bet ngilai keren saya belasya ngin don meeting ber lungdo jong kima ngin keren te ngin sepen bet jong tu ka ai ka bami nong tu ngin sepen tip pen site Sungai jong pi kum ka seng samla bat kai kan ngim sungu per ngidang mut he ba ki kwa ya jing ba ni sap sistem ru ngimut ba kini kinong yalam senang ru ki kwa jing ba ki klai ban ya sandur lang nam ta ba kamiat jong kahima jong ki khun kriyat jong kinong song senong jong ka dong kathan jong ka senong ni nreng i mata ka jingle jong ki kalong ensol ha ki syat yang ta ki yurung seti ki kindalarung nang ti hadin katok ane puar ki phakhat ingi banwan seti te ki permembar ki ang ngin yakran pe hne habadon ka kam ngin na balet ang ti lada ban ya ka ba ngin let ang ti kemut lada kadai bengin haplet kenduk personal ki nadu menen men sisngi ngala dem kenduk personal nreng ngin kwa ya bukum ta ngi kwa ban yakran bet yak ai ka kam ka ngide ben kran ngin kran be habasyat abasy hababun balang ban tip lang te habaki kim pediang ya kata ngilaap ki phaap ngiap henry kindlawan pat kilet seti kilet song komiti ki keren ya kai ngim tip ki keren ya kam snong ni ki keren nam ta kan ka kam ngim tip nomor bukim wan hnya te ngimla ban ong ai ya kata ya kajing kemwan kenduk juki ni tinglaap ngilap pendep ngilap buram yuki ya ka eksekutif komiti jong ka snong henry ki pat kim priang kim buram kim wan ya kenduk te ngim don kentien dak muai pat banong kata kan suang bet kajing smutu bet kajing start ke jongki bat nakal yang sang samlahi kan dengan suang ba ya kan ka kam nginam sang kikti bat ngin pedru belasai la ngin yai budin hadu bengin de job bat mentar kula de lupa bengila job 100% ngila de job nrei itai basa khatsan kemut karai kan long lasai office ma nginam le jikendu yaki hangno nrei lada dai banju nomor kumul ong bakani ka jaka ka jong ka hima pu ka jing pet jong lungdo jong hima lada ban khot ya kren ngi khot office hima ngin dai ban office jong no jong luru kata ka digel tiya inen la yakran na to na u tu ki member jong yatra ki ti bawan po juga masalah ki member kan dia ki ba we ki ang te kyang ngim pat yo ni si ha kene kalak ben langum ta namar ba ha kalak ben bak dia baik namar balai ba kila da clear hi dal de urong utu urong basna ru la da clear dal de ha tu par bangi phone ula clear pat don nyimpat ai ha nyimpat ai NOC bang sa sa perkhat ber lungda ula da kran ya katakan tian ya dari pat dal amin dal awai nang inang tu pat ki isu ya kata NOC ki ada dia ta ni perkhat bentang in le komno ban test tu pat da tip sap se ingin le komno in fa pren komno kan ka plang in perkhat ke ya perkhat mentaru ni mentang ina ya perkhat menta presiden itu de rose ni dang ya ban ya kende ya CM ya em chat tengi ladam situ menta dang dan chairman situ presiden juga aseng tengi dang le menta situ tengi nya keren support de sungsir menta te nakanya jongi hi tengi dang ap ya kata khabar menta kunongin ya nang ngi ku ka seng samla ngim sangkliti gilang ngin ya sikman naman tak jeng bahasa tak bendri na jeng naman tak jeng bahasa ka hima ba bendri berkawai ha tengin penbahaya kan ngin le bat jaj kan tabangim ko aba kini ki yatra bakin wan bendru kan krem ka NOC krem ko jing tu bada bangim sya hiru mud dikar plan ni bangim sya hiru bakin wan kata dika ka masai ki jungi bangi dam kam ban pha Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka we ki sopti ka de ka we ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra